Kaei ka jingmyntoi ba phi wan peit ïa kane ka film Kajuk? Ka jingmyntoi te ïoh shibun ka jingmyntoi mo. Kajuk te ka dei ka juk por hyndai bad ka por mynta ka la kylla mo. Bad ka film ruh ka la pynïatyllat shisha. Te kaei pat ka jingkyrpad jong phi khamtam ïa ngi ba don shane sha West? Ngi kong paidbah baroh. Katno? Lada kwah ban ïohi kane ka film, ngi dei ban wan ban peit bad ban sakhi da ki jong ki khmat. La ka itynnad ne em? Ha khmat jong nga te ka la itynnad shisha ban peit ïa ka.